Phi Jied Da Uwei pat ngap sni pat miet Hynrei Phi muốn shama khi cần tiền trong phi kỳ đằng sau comment xem mà ba chú nôm ngân mẹ nó ya phi Hynrei mình ta phi lada nó cũng kalyo ha swim neng nga khăn mau ya sngewbha ya khăn do neng kong ka jingrwai ke jong phi kapel long ya nga ban Ieid lang halenti haslapat hasngi ngeid baka jingieid jong kane junom phi batia kakti jong phi ong phim la ban tu nga bu min siem lu tha phi klem per khacho Hynrei nga bakla nga Ieid palatia ka dohnud basule kai bad min tanga samaroe haka jingdum jong kamiet Ieid Tang ma phi Hynrei Phi Jied Da Uwei pa nga pinlut ka po baro Hynrei Phi eno yang ka dohnud jong kapai Hynrei Phi myo satia nga dang apia phi wat lang atip phi Jingkin mau ki wan pai man kamit bangatia kadu jong phi kaba Hynrei ngam la banta phi don ba duai pat minta pikmen haka pirtei temai kat banga satien bat ka jingpang ba inkut nga pir shang bang klet Hynrei nga imla satia ka jingieid banga ai kalong shisha na ka dohnud phi shym lutia ka min siem jong Hynrei Phi impadien phi eno tang ka jingjot bat ka jingdum ha ka jingbym jong Ieid Tang ma phi Hynrei Phi Jied Da Uwei pa nga pinlut ka por baro Hynrei Phi eno yang ka dohnud jong kapai Hynrei Phi myo satia nga dang apia phi wat lang atip phim wan sho balei phi kular haba phim laban pinur long balei phi pinid haba phi thmu banieno nga long tangu jingya le kai ha ka jingbym jong phi ne Hynrei ha nga phi long ka pirthei baro nga ha bandiang ba phim dei shu jong ka dohnud kadang Hynrei ka dei banieno habang ak mi shabne nga duai tang na ka binta jong phi wat la phim dei shu jong Hynrei nga dang Ieid bait Ieid Tang ma phi Hynrei Phi Jied Da Uwei pa nga dulut dia lada jong phi ka jingieid jong ka shisha Hynrei Phi le kum ka jingya le kai nga samar wei min ta Hynrei nga dang kun mau ya phi jara pikmen baru wei pat nga ai khublei na jangai nga long tang ka jingkim ha ka jingbym jong phi Hynrei ha nga phi long ka jing